bor ban thied tang shi lyngkhot khyndew ban shna ïing. Ngim kwah ba kan long kumta. Na kata ka daw ngi kwah ba ïa ka spah ba U Blei u la kyrkhu ngi dei ban ïoh bynta lang kum ki nongshong shnong. Bad ïa kata phin ïoh tang lyngba ka synshar ka khadar kaba khuid. Phin ym ïoh lyngba kine ki rukom pynbieit lane da kata ka rukom pyrkhat jong phi ba jied nongmihkhmat da ka jingsngew ïeit lane sngew bieit lane ba tieng. Ngi kwah ba ka jingtieng ka dei ban jah na ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi. Ngin pynshai ïa phi ba phim dei shuh ban tieng nangne shakhmat. Ngi kwah ban pynkynmaw ba ngi im ha ka ri synshar paidbah. Dei ma phi uba thung MDC, dei ma phi uba thung MLA, dei ma phi uba thung MP. Balei pat ngi tieng ïa uta u MLA? Balei ngi tieng ïa uta u MDC? Ki don ki jaka kiba ngi leit meeting, ngi tip te, o, kato ka shnong ka kyrshan bha ïa ngi. Hynrei ym baroh kiba nud ban wan meeting. Namar ki ong ngi tieng tang shu u MLA ba powder te nga la shah transfer tang ma tre. Ka lok jong nga la shah transfer. Un sa pynhiar kput. Are, ngi dei ki shakri paidbah. Ngim dei ki kynrad. U paidbah u dei u kynrad. U paidbah jong ka Nongkrem constituency u dei u kynrad jong nga. U paidbah jong ka Khliehriat u dei u kynrad jong u Kyrmen Shylla. U Kyrmen Shylla u dei u shakri jong phi. Nga nga dei u shakri jong ka Nongkrem constituency. Te kumno ka lah ban long ba u kynrad un tieng ïa u shakri? Hynrei kylleng kylleng te tieng te. Ym tip une u shakri u leh aïu ruh ban kylli jingkylli tieng. Lada mynta phi hangne, mynne phi ong 91 ki dei ki nongrep. Te lada phi dei ki nongrep, lah ban don na pdeng jong phi kiba la ïaid ka rta, ka met ka la tlot, ym lah shuh ban puh kumba ju puh ha por dang samla. Phi wad nongbylla. Phi la ïoh une u nongbylla, phi la ïakut ka dor kaba biang, phi kwah ba un wan sdang noh ïa ka kam naduh ka sngi Monday. Ynda poi ka sngi Monday phi ap ba uta u nongbylla un wan. Ynda u la wan, phi peit u thie, phi la pyni ka kam ba un trei, une u dang wan 10 baje. Phi kdew ïa kata ka jaka ba un trei, phi peit katno baje un sdang. U thie 10 baje u dang wan, 10 shiteng u thie u dang dih duma. Um pat sdang trei. 11 duna u dang sdang trei, ka mynsiem te ka la ing. Ka nongbylla 11 duna dang sdang trei. Katno un kut. Shibit 1 baje thik u la shong bam sngi. 4 shiteng une u la seh, u la lum, u la lang, u la sangeh. Ka mynsiem te kam suk namar ym i kam ei ei. Un trei katno kynta. Kaba ka dor pat phi la ïakut kaba heh. Ka bha ba nga pynkut noh ïa u thie, ngan pynsangeh noh ïa u thie. U nongbylla ïa u kum thie ba la jaituh kaba shim kabu. Kwah ban kut noh ka taïew ban pynsangeh noh. Mar shu poi ka sngi Saitjaiñ, ka ïoh la biang, ngam treh shuh ban bteng. Namar ka dor kaba nga ai, ka kam kaba phi trei kam ïahap, phi ong sangeh noh, shim noh kane ka bainong shi taïew. Hato ngi ju peit kumta ïa ki MLA jong ngi? Hato ngi ju bishar kumta? Ne ngi tieng tang ban kylli jingkylli ruh. Da wan sha shnong, o ba ïa burom, khlem ïoh ïa burom, ïa pynïap ka syiar ba dang kha pylleng ïa bynnud re. Ba burom palat. Ngi wan hangne, burom lada uta u shakri u la leh hok ïa phi ke. Lada u MLA wan sha ka shnong jong phi dei ban kylli jingkylli. Ka um bam, ka um dih, ka light, ka skul, ka jaka sumar. Nangta kumno ka long ka ri, kumno ka jylla. Balei ka jylla jong ngi ka long kumne, balei ka hiar arsut, balei ka mih ka khubor kaba sniew ïa ka jylla. Balei la ong ba ka jylla Meghalaya ka dei kaba duk tam, to ïathuh ïa ngi kaei ka daw. Mo. Katno ngut phi la thaw lad thaw lynti ban pynkhlaiñ ïa ka kamai kajih jong ki briew jong ngi shane. Katno ngut phi la thaw lad thaw lynti ban ïoh ban trei biang ïa uta u kam dewïong, ne phi ïa trei tang ma phi ne. Ngi dei ban nud kumta. Don ban nud ban ong kumta, ngam tharai ban nud. Shano ban nud. Tang ban burom khlem sngewthuh. Ngi donkam namar kata ban sngewthuh ïa ka bor ka jong ngi. Ong ma ju ïohsngew ba ong ba don ki don ki jaka kiba wat ki briew tang ban thep ïa ka vote la jong ruh kim ïoh. Don ba pynthep da kiwei, em kata ka dei kaba bakla. Nga te lada don ba pynthep ïa ka vote jong nga te da ïap ruh ngan ïa ïap. Nga ka dei ka hok ka jong nga. Nga ym ïa dei ïano ïano ban wan ban thep ïa ka vote ka jong nga. Ngi dei ban long ki paidbah kiba sngewthuh ba kata ka dei ka bor kaba la pynkup. Namar balei ngi im ha ka ri synshar paidbah. Dei u paidbah uba thaw sorkar da kaba u jied ïa kita ki MLA. Namar kata haba jied donkam ban pyrkhat. Wat jied da ka jingsngewbieit. Ni ba la ïoh pisa te me. Leh kumno me. Sngewbieit me. O nga lei te me u la ai bai kiad ne la biang me, sngewbieit me. A biang. Bai dawai. Kam long kumta. Ngi donkam ban buh sharud ïa uta u jingsngewbieit. Nga shait kylli jingkylli haba nga leit kylleng kylleng ong u paidbah u kwah aïu phi shuwa ka election. Lai saw bnai shuwa election ngi ïa wad aïu phi. Ngi kwah aïu? U kaei kaba ngi i ma ngi te ka long u paidbah shuwa election u wad bai kot, wad bai dawai, wad bai kiad, wad bus ban leit picnic, wad bai syiar ban leit bam khana. Kata ka dei kaba ki paidbah. Balei ki paidbah jong ngi ki long kumne? Namar ki ong ym ïoh mynta, ym ïoh lano pat. Tang mynta kumne te me por election. Tang kumne ne ka por ba ïoh. Lait nangne te tang ka khmut ka khmat ym i. Pan de ïoh mynta la biang dam ïoh ei baroh san snem. Namar la tip bym i shuh ka khmut ka khmat. Te u candidate uba stad u tip te ba phi ïa wad ha kum kane ka por, u ruh ong ngin pynbiang ha kum kane ka por. Ong ïa ki nongtrei peit me shong ha shnong. Katto la biang wat leit shuh shano shano, shong ha shnong namar kane ka dei ka por kaba ngin peit mano ba pang, mano ba donkam bai kot, mano ba duna, ngin pynbiang. Kane lai bnai saw bnai shuwa election ka dei ka por kaba u paidbah u mih ñiang pyrshit. Ngin hap pynbiang, ïoh u dom, ïoh u phoi noh lada um ïoh. Nga katu ka ïing ruh hangto nga la pynkhuid mynta ngan wan shong noh sha constituency. Katu ka gate ba ju khang ruh nga la phah plie. Tu ksew ba plait nga phah teh shuwa mynta. Ban ym pynwit ïa u paidbah. Lai bnai saw bnai uta u kyrtong ruh u pynbiang ïa ki paidbah. Ka sha ka dud ka ja ka doh ka keh ïoh lut ha ka lai bnai. Lait nangtu ym lei lei tang lait lai bnai une u ñiang pyrshit u la lait miet. Jah biang. Katu ka gate ka la khang biang. U ksew u la plait biang. Ka ïing la khang kyrdan. Ka ïaid kumta, 10, 20, 30, 40, 50 snem, na kata ka daw ka jylla Meghalaya ka hiar arsut. Ba ngim ïoh ïa ki nongïalam kiba trei na ka bynta u paidbah. Balei ki paidbah ki ïeit ïa ka VPP? Kam dei ba ki ïeit ïa u Bah Ardent, ki ïeit ïa ki kam ba ngi trei kum ka party. Namar ngi la seng ïa kane ka party, ngi la ong ngim dei ba ngi seng tang ban ïakhun election, hynrei ban trei na bynta jong phi. U paidbah u ïohi ïa ngi naduh ba ngi seng haduh mynta ba ngi kren ngi ïakhih, la ka long ha assembly ngi kren, la ka long sha surok ngi mih ngi ïaid. Ngim lehraiñ da ki briew ki kren ruh ïa ngi ba ngi mih surok namar ngi mih na bynta u paidbah, ym dei na bynta ïa lade. Haba ngi mih surok ma ngi ka jingmyntoi ka long ïa u paidbah. U paidbah u i pleng ka dei kane keiñ kaba ngi donkam ka party kaba trei. Ym dei kum kito ki party kiba shu wan mih shisien san snem shuwa ka election kum u lur dih duma. Ma u lur dih duma ngi i tang shisien san snem. Ngim lah ban i man la ka snem. Te ïa ka VPP ki i ba man la ka snem, man la ka por, kine kiba kren, kine kiba pynher ka shithi sha ka sorkar, kine kiba kren na bynta ki home guard, kine kiba kren na bynta ki nonghikai, kine kiba kren na bynta u nongrep, kine kiba kren na bynta ki jaka khappud, kine kiba leit ban ai mynsiem. Te u paidbah u sngew shngaiñ. U paidbah u sngew shaniah. Bad dei ka jingsngew shngaiñ, ka jingshaniah jong u paidbah ba mynta wat ma phi phim bynnud ïa ka shisngi bylla phi wan ban shong hangne. Tang ban shu sngap ba ngi kren. Lada ba sam pisa ruh hooid. Tang ban shu kren phi wan ban sngap. Namar balei? Phi sngew shngaiñ, phi sngew kane keiñ ka dei shisha. Kata ba ka dei kane kaba ngi kwah ban ong ïa phi. O ki paidbah jong ka Nongkrem ki la long ka nongmuna kaba nyngkong. Nga la jop election ngam ju pynlut pisa. Nga ïakut bad ki paidbah tang kane. Ngam ai ïa phi mynta por election. Bad ngan ym shim kaei kaei ka jong phi ruh da la dep ka election. Phi dei ban tip kaei ka hok ka jong phi. Phi dei ban tip kumno ban jied ïa une u nongmihkhmat. Phi dei ban tip kaei ka kamram ka jong une u nongmihkhmat. Phi dei ban tip kaei ka hok. Ka kamram jong u MLA jong phi kam dei ban wan shongkai ïa ngi briew. Lada lap ngan wan, lada ym lap mut ngan hap ban beh ïa ki kam jong phi. Ne haba phi don ka jingeh, phi don pyrshang ka jingshah lehbeiñ, da don mano mano ba lehbeiñ ïa phi lane ba leh donbor ïa phi, u MLA un don ha syndah. Na kata daw ki paidbah jong ka Nongkrem constituency ki shngaiñ ha kine ki 10 tylli ki snem ba nga long MLA. U pulit u tip kiei ki briew hapoh Nongkrem constituency. Un ym nud ban leh ïa kaei kaei ka bym dei, ban shu pynshitom, ban leh jubor ïa ki briew jong ka Nongkrem constituency namar ki tip u MLA jong ki da ka met ruh un wan mareh beit, un ym sa leh. Uta u dei u MLA uba ki jied. U dei u shakri uba ha kano kano ka por ngan hap ban don na syndah jong ki. U shipai Air Force, u Assam Rifle, u ong, ym pat ju lap kumno u MLA ba sniew. Nga leit beit da ka met. Lada ki paidbah ki ïakynduh jingeh. Namar nga tip ka dei ka kamram ka jong nga. Namar nga dei u shakri jong ki paidbah. La siew ïa nga da ka tulop kaba biang ba ngan bsa ïa ki khun ki kti da ka tulop MLA. Te namar kata ka tulop ka dei ka jong nga, ka jong u paidbah nga hap ban pynbiang. Mo? Ïa kaba nga dei ban pynbiang. Ki paidbah ki ïoh, ka sorkar ka mang ïa kawei pa kawei constituency. Da ki lak bad da ki lak tyngka. Mynta lei ha kane ka 5 snem kaba dep ka sorkar ka la kyntiew haduh 1337 lak na ka bynta kane ka constituency bad na ka bynta kawei pa kawei ka constituency. Phi ki paidbah jong kane ka Khliehriat constituency, jong kane ka shnong, hato phi tip kumno u MLA jong phi u pynbynta ïa kata ka 1337 lak? Hato phi tip shano kane ka 1337 lak ka don? Shano ka poi? Kumno la pynlut? Hato phi tip? U paidbah jong ka Nongkrem ha ki 10 tylli ki snem ba nga long MLA bad mynta un tip kumno kane ka 1337 lak. Da dep ka election MP, sa ïa peit khubor, ngan supply paidbah ïa ka MLA scheme jong 23-24. Nga la pynmang ïing baduk, nga la pynmang ba kin maramot ïa ka ïing lane ba kin pynkha kamra kito ki bym don lad. Nga la mang na ka bynta ki nongrep, ki skul. Katta klur, katta lak nga ïoh na ka sorkar bad kane nga la pynmang. Nga ong lada ka duna shi tyngka ruh, kheiñ ong ba ka duna ngan resign noh kum u MLA jong phi. Ka dei ka hok ka jong ngi paidbah. Na kata ka daw nga ong shi tyngka ruh kam dei ban jah. Kato ka kot kaba nga thoh ruh ka dei kaba nga siew na ka pisa la jong, na ka tulop, nga kham ot na kato ka MLA scheme. Ki paidbah ki shim ïa ka kot na ka kti ka jong ka, ka work order, ki leit sha block, ki sei ïa ka pisa. Ïa ka pisa la pynpoi beit sha ka account jong ki. Shi tyngka ruh kam jah. Kata ka dei ka hok ka jong ki paidbah. Lada uwei pa uwei u MLA u pyndonkam, u theh ïa kata ka 1337 lak 5 snem ha kawei pa kawei constituency, kata ka pisa kan tyllun hangne bad ngin ïoh bynta. Man la ka snem nga shait mang 100 ïing ki baduk, ïing baduk. Ha ki 10 snem 1000 ïing ki la ïoh tang na ka MLA scheme. Ha kine ki sngi i Doctor Ricky i sakhi ba ïaleit meeting bad ngi shapoh Mawsam, kaba la hap sha Mawkynrew constituency. Ki longkmie ki wan kem shah ba ngan leit bam ja shano shano, ki ong em, phi hap wan bam ja beit ha ïing la jong. Oh, ïing la jong kumno? Ki ong ka ïing ba ai ma phi. Ong kam dei ba ai ma nga, ka dei ka jong phi ba ka mang ka sorkar. I wan sa iwei i longkmie ong ba ha ïing jong nga phi hap rung, namar ita ruh i dei ba ïoh ïing ha ka por ba nga long MLA. Katno ka mynsiem ka sngewtynnat ba kine ki la lait ka shong ïing wai, ki la lait ka khuslai siew bai wai. Bad ïa kato ka bai wai ïing ki la ïoh ban kynshew ban kyndiap na bynta ka jingim ka jong ki. Te lada uwei pa uwei u MLA u leh kumta, ka jingkyrkhu ka long ïa ka shnong, ka constituency. Namar lada nga ai ïing baduk 100 tylli, mo, 100 tylli, kito kiba ïoh ïing ki donkam ban thied block, ki donkam ka lyntang, ki donkam u prek, ki thied na shnong. Mut kine ki nongdie block, ki nongdie prek ha shnong ki im, ki ïoh kamai. Namar balei? La pyllait scheme MLA man la ka 5 snem. Nangta kine kiba ki nongrep ki ïoh 10,000, 10,000 ki la ïoh pyndap bai eit bai sboh mo. Ka la long ka jingïarap kaba khraw. Don ki longkmie kiba khot ïa nga, ale bah wan peit kine ki balang. Katne mynta ki la roi, dei ba phi ai ma phi kato ka MLA scheme. Ka dei ka jong ki, kam dei ka jong nga, ka dei ban leit sha ki paidbah. Te mutdur ma phi lada ka 1337 lak mynta ha kane ka 5 snem ka la don ha kane constituency baroh ngi la ïoh mynta. Hynrei ngam tip na pdeng jong phi, phi tip ne em kumno la mang la bhah ïa kata. Kata ka dei ka hok ka jong phi kaba phi dei ban ïoh. Nalor kata u MLA u hap ïa ksar, u hap ïa ksar kumno ban pynbiang ïa ka sorkar, kumba ngi ju ong ngi ngim kwah ba ki paidbah kin leit ïeng lain ha ïing u MLA ban pan bai dawai. Ngim kwah ban ki paidbah kin leit ïeng lain ha ïing u MLA ban pan bai kot, em. Ngi kwah ba dei ban pynbiang ïa ki jaka sumar ki shnong ki thaw ki jong ngi. Pynbiang ki dawai, pynbiang ki machine, buh ïa ki doktor kiba stad. Mynta ka pyrthei ka la, ka jingstad ka la kiew stet haduh katta katta. Ki don ki doktor kiba peit thik tang ïa ka khmat, ki don ki doktor kiba peit thik tang ïa ka shkor, ki don ki doktor kiba peit thik, kiba leit ban pyntbit ïa ka kam kha khlung, ki don ki doktor kiba peit, leit pyntbit ïa ka kam ïa ki shyieng, ki don ki doktor kiba leit pyntbit ïa ka khlieh. Mo, ïoh don ka jingmynsaw jong ka khlieh. Nangta ki don ki doktor kiba leit ban pyntbit ïa u khñiang snieh doh. Ki bun jait ki specialist ha kine ki sngi kiba mynta. Lada ka sorkar ka pynbiang ïa kita ki specialist tang ha kine ki hospital sorkar kiba kham heh ruh ngan ong ïa phi. Mo, ki PHC, ki CHC, ka jingkyrkhu ka long kaba khraw ïa u paidbah. Ban pynsting ïa ka jingkit jong phi namar phi leit tang 3, 4, 5 hajar ha PHC, ha CHC, phi la ïoh ïa ka jingsumar kaba janai kaba paka. Phim donkam shuh ban leit sha sor Shillong, phim donkam ban leit sha Ialong, Jowai Hospital, phim donkam ban leit sha Vellore. Hangne ki biang lut ki dawai, ki biang ki machine, ki biang ki doktor. Kata ka dei ka kamram jong ka sorkar. Mynta ka sorkar ka ai ïa katu ka insurance MHIS. Hynrei haba kut katno ka bill ka poi 2 lak shiteng. Ka sorkar ka siew 50,000. Hap siew hi ong 2 lak, hap wanram hi ong 2 lak te. Hynrei lada ki biang ki doktor, ki biang ki nurse, ki biang ki dawai, ki biang ki machine, phim donkam te haduh kata. Nga ïakynduh ïa ki nonghuroi Hingaria haba nga leit ha kine ki sngi. Ki ong ngi da pang ngi leit sha Bangladesh 3,000 ngi la dap. Ban leit sha Jowai tang ka bai kali hapoh Umkiang ruh ngim pat dap. Tang ka bai kali. Mutdur ma phi. Lada ka ri Bangladesh ka lah ban ai ka jingsumar tang 3,000 ka la biang haba ngi pang ngi shitom. Balei ka jylla Meghalaya kam lah? Balei ka sorkar jong ngi kam lah? Ki skul, buh ki skul kiba bha, pynbiang ka tulop ïa ki nonghikai, siew ka tulop kaba biang ïa ki nonghikai, ai ki building, buh ïa ki nonghikai kiba stad, ai ka tulop kaba heh, kan khring ïa ki nonghikai kiba tbit kiba don sap ba kin wan sha ka kam hikai. Mynta u riew don sap uba tbit ban hikai, um wan sha ka kam hikai, u peit sha ka kam kaba kham ïoh tulop, kaba kham heh tulop. Te kine kiei kiei baroh ko ki paidbah, peit ïa ka jingeh jong ki nongrep, kin tiew ïa ki nongrep. Tangba haba trei, trei da ka mynsiem, trei ban ïarap ïa u paidbah, ym dei ban trei tang ba jop election. Kane ka sorkar jong u Conrad, myn ha kane ka snem kaba la dep, da la jan election, u pynbeit paidbah ban ïarap ïa u nongrep sam sniang. U bam jur ïa sniang u ïoh sniang. Ha ka por ba la leit training pat, katba dang jngai ka election, nga la wan training, nga la nang ban ri jingri, nga la tip kumno ban ri masi lane ban ri sniang lane ban ri syiar, nga ïoh tang ka certificate. Ym ïoh jingkyrshan na ka sorkar ba ngan shna sem. Ym ïoh jingkyrshan na ka sorkar ban thied sniang symbai. Da la jan election sam sniang. Bam pasu bam rep bam ri ruh shu ïoh sniang beit. Ïoh pat da ka sniang ba wanrah na dkhar, ïap man sa ka sniang la jong ruh ba don ha ïing. Kata ka dei ka rukom treikam. Ka dei tang ka jingpynbeit. Ngi ïoh wei sniang khun la klet. Ai ka vote 5 snem. Ka dor bad ka bor jong kane ka vote ka long kaba khraw haduh katta katta. Da kane ka vote kaba phi leit ban jied sien sien sien, phi saiñdur ïa ka lawei jong ki khun ki kti. Phi saiñdur ïa ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew. Phi saiñdur ïa ka lawei kaba shngaiñ. Namar kata ngi leit kylleng kylleng ong ngi kwah ban wanrah jingkylla. O sngewphylla dei, lada phi peit YouTube, phi ïohi ba don kat kita ki nongïalam ki ong, u Bah Ardent u kwah jingkylla ïa phi.